Ka balang Katolik satalak ka perthei hakasni ublei kalakin ma buram ya kasni jo ki mensim ki balaklat no nakani kasla perthei bat banduai kerpang nak benta jongki ban poisuk shadwar ublei ka jalan yang ba shlong ru kelas no kti lang ban terwa ya kamas bakut na benta ki mensim ki balaklat no ya ka kenya ka kriam jong kamas bakut la terwa da lingdo sat jong jalan yang ba shlong Most Reverend Victor Lingdo haringkat ke jinsan ran lang ki weipat ki lingdo so blei bat ki hajar ngut ki bahi ngasem jong ki riunget balatap haulum jingtam jong ka balang halai mkhra ki bahi ngasem ki lapen khuit ikilum jingtam ki la bu ru ikisentiu balathan bathang ru iki mombati ki balapen thabak krek ya ulum jingtam hadien balakut ke jingle niam kiling dok sok blei kelakir khui kilum jingtap balasan ran lang da ki bahying hasam ki bapelong ru ka jingdwai nak benta ki bahying hasam jong ki balaklat no Koin men ko para ngkor bagi long kinompa nama long pala saya berengam ngati maya bakot na how play padam war kara para ni men ko para ka katingle pala paktaw ya kama nama kaktan kepat kamaria bakot doy ki pokri wala ami baro ka kadingem pom pulor